Kani kedai All India Radio Shillong ko khubor ban puledo Richmond Kharlukhi. Kimat bakong san jong ko khubor menta ka step. Ka jinget have vote na kabenta ka wat ka bahinyo bat ka bakhatdo jong ka election sa Lok Sabha kala sedang mentan ka step. Ka sarkar pedeng kala penmi ya kajing ajing mut ya ki hendriu teli ki jelah hakari banyada na kajing rang rengkyang. Bat ya ka budha purnima la rakhe hakeleng ka perthai henin ka sngi. Ka khubor ka babnia. Yaki kambai day baga jinget have vote na kabenta ka wat ka bahinyo bat ka bakhatdo jong election sa Lok Sabha lapen bet denti bat kani ka jinget have vote kala sedang mentan ka step. Ka jinget have vote kalong hakisan pukandai teli ki constituency ki badan haki hinyo teli ki jela bat ka wei ka union territory. Ka jinget have vote kalong hamar khatlai teli ki constituency ha Uttar Pradesh bat Punjab, khandai teli ha jela West Bengal, marphra teli ha jela Bihar bat Madhya Pradesh, South teli ha jela Himachal Pradesh, lai teli ha Jharkhand bat ka wei ha Chandigarh. Ka jingyo vote na kabenta baro ki constituency ha gari kan long ha ka arpulai terek mentau benai. Ka Prasar Bharati kalapan krea bandet lum jingtip bat ajingtip kala syikipat ba ya ka jingyo vote jong ke election sa Lok Sabha ha ka arpulai tarik mata ubnai. U CEO ka Prasar Bharati u Shashi Shekhar Vempati uloong ba ka Prasar Bharati kay trailang bat kilat patay kubor leng ba ka internet bat anpentip ya ka jingyo vote leng ba kini. Habay kren bat ka AIR News u Shashi Shekhar Vempati uloong baka Prasar Bharati kadai ketelong ay kubor kabala mansyanya. Uloong syosyo baka All India Radio bat ka DD News kidon ya shibun ngot kinong lum kubor banle ya kanegakam. Ka News Services Division jong ka All India Radio kalapan bet ban ajing tip ika result jong ka election sa Lok Sabha bat ka election sa yang dorbar tawan gejela kibala mansyanya. Bat hakasian ka banengkong All India Radio kan wanlam ka program ka bakerpang bedai bat ka result jong ka election ha ki saupo kunta. Ki reu syampang bandon ha ki studio ken ai ki jingsngo bat jingbatay ha ka bedai bat ka result. Ya ka program an pensngo ha ka AIR FM Gold bat ki weki channel. On la aru banyo ka nileng ba ka YouTube channel jong ka News on AIR. Ki saupun reu teli ki Regional News Unit jong All India Radio ha baro ko wekari ken pensngo ki program bakerpang bat ki khubor hakiktian baper ha ki jela jong ki ha ka bedai bat ka result jong ka election sa Lok Sabha. Satang khandiat sngi banyo ya ka jinginyo vote na gabenta ka election sa Lok Sabha ha ka balayo bantep vote ha ka jela Meghalaya man ha ka khatwei terek uyayong. Ka Election Commission kalapan krea ban penyat bet ya ke jinginyo vote. Ka Election Commission kalabatha ya ke tenat penyat election ke jela ban kami baka result haki kor electronic voting machine bahkan ya ha bat ki voter verifiable paper audit trail VVPAT jong ki polling station kat kom ki assembly constituency. Ya kani ha ban le haki lais pa atli ki polling station ha ke jela. Ya ki Deputy Commissioner ru labatha ban bo da ki officer bela tebet ha kene kam kentup yaki kasya. U Chief Electoral Officer kejela uba FR Karkongor ulayatho baha kesin ke benengkong yaka Model Counting Hall Labo. Menta yaki perton sipai paramilitary na kesorkat pedeng ki pahara yaki jakanyo vote ki badan hakeleng kejela. Ka sorkar pedeng kalapan mi ya kejeng ay jengmut ya hendril teli kejela hakari banyada lupa na kejeng rang rengkyang ha kejela Maharashtra, Gujarat, Karnataka, Andhra Pradesh, Telangana, bat Tamil Nadu bat kala ay jengmut ikini kejela bantengkai bahaya ko namar ba kejeng don jeng ko kaladuna bah. Ya kejeng maham bala bandon kejeng rang rengkyang ha kanugo por lapan mi ha ba kejeng don ko ha kijaka pelang kaladuna da arpau nak sispa banya kabadai bandon. Ka Central Water Commission ka kami ya kejeng pelang ya ko haki kendai pui teli ki jaka pelang bam di hakeleng kari. Kani ko khubor kawan chapi nak All India Radio Shillong. Ka Budha Purnima kadai kejeng rakhe ka lengkho sngi u Siddharth Gautama ne u Gautama Buddha u badai u nongseng jong kanyam Buddhis. Rengkat bat ke perthai berokawai ki pat reunget Buddhis hasilong ru kilara ke ya ke Budha Purnima hanin kesngi daga jingshit rehem. Ki reunget ki layalum ha ki jaka mani jong ki bat ki lapenlong ya ki jing duai.
Kidon lai teli kijaka mania jogi budhes ha Shillong bat kawai kabala rim tam kadai kabadan ha polo Shillong kabala don nadu kasnem syajar kendai sepak lai pusan. Ka Society for Urban and Rural Empowerment SURE rengkat ke jingit relang bat ke North East Slow Food and Agro Biodiversity Society NESFAS enen ke sengi ke lepenlong ya ka yo joginong rep ha ka HK Singh Secondary School ha Jawai. Ha bakran ke jingelang u secretary ke Seng SURE uba HH Mormen uloong ba ke jingtmu ba kongsan jogin ke yo ginong rep kalong banyo jing itu ba klem pendankam da ke barep ye jingtong bat klem ai dawai yaki na ka NESFAS baruloong bakini ki jingthong kiarap ek jingko jingkhya jogi brio bat kini ka yo ya dia thiet ekini ki marrep kiarap ban kentiu ek yo ka kot jogi nong rep kumbahan reu teli ki kenhun jogi nong rep kle shimbenta na ki than baper ka district West Jantia Hills ya ka sawangka belengkot lepenlong ru da ka Highland Adventures Crew na Shillong ha yaw musyang Jawai ban pensnguto igibrio syapang ke jingdan kam ban penne e kabam tenrai bat ki jhor baklam ai dawai ki bala ban yo habaro kisau ayom ka election commission kari kalau hukum ban penlong biang ya ka jinget vote ha ki artli ki polling station ha ke jela Arunachal Pradesh ha ka arpuai tarik menta ubnai ya ke jinget vote an penlong biang ha ka nampe polling station ha ka Koloriang Assembly Constituency bat ha ka Gemba polling station ha ka Tali Assembly Constituency bat ya ke jinget vote biang on penlong na kebentak election chaka Lok Sabha bat ki election chaka yang dorbar tauan ke jela la ban kedau hang ne ba ke jinget vote na kebentak election chaka Lok Sabha bat ke election chaka yang dorbar tauan ke jela kalalong lang ha ka juk kapor men ha ka khatwei tarik uyayong ha Arunachal Pradesh arngut ki breu kila kem rengkat bat udrugs balai pun program ya laipui gram uni udrugs layo kurup na sosar bat ya san gram layo kurup na bengya leitho ki pulet lathawi ka kenhuan ban khmi ek jingya khai be anya udrugs ha kanong ba itanagar halor ki jingtip batikna ki pulet kelayo bat layo kem yakine ki arngut leitho u superintendent ki pulet capital utume amo ka South Korea kalaweng no ek jing terwa ban penlong ya ke Asian Cup Football Tournament ha ka senam arhajar arpulai bat menta tangga China kan hab ban pediang ya ke ne jing ile akai ka Korea Football Association kalong ba kalaweng no namar ba ka hab ban penlong ya ke World Cup jongki kenthai ha ka ne hi ka jo ka senam kata ka senam arhajar arpulai Hashwa ke jingrakhe ke International Biodiversity Day ha ka arpu tarik menta ubnai kidkhot ka Rainforest Club Tamenglong bat ka Corbett Foundation kilalap ya ka we ke jakot bajrngam belatip kum ka gosu ha ka ktien rongmei ha ka sien ke bening kong ha ka Dailong Biological Heritage Site ha ka district Tamenglong ha ka jela Manipur ya kini ke jakot lala aban itho da ke jingit relang bat Ustad Science na ka Wildlife Institute of India Kihe ketenat forest kela kerpat igi breu ban om kem ya kini kejakot na kebenta ban bam ne ki we jing temu namar kala ban keta igi jing thau baem ha kamariang bat katto ko kubor kala kot agani ke step ka balawan chapi na All India Radio Shillong ha kapor prabajeng ini so baga Delhi station na kebenta ka kubor ha ka ketin Hindi keban bot ka kubor ha ka ketin pareng ha kapor prakhat san minute Ngipen kan mau ya pigi nong sngap bah kapor prashteng na kanega station penio eko kubor na katan chite lam mingi ha kaktien pareng sngob haban ap mentai ki kubor na Delhi kapor mentai kala janda pertat praduna san minute